ki MDC jongka Voice of the People Party jongka Khasi Hills Autonomous District Council, lambat ki MDC jongka Jaintia Hills Autonomous District Council haga khatsau terik yayong kilawan banjungo yoba H bansiudor nonglang ubadang penlong mentai ke jingshong sha thangan Hamadan Malki nadu kami jongka khandai terik yayong bandawa naga sarkar ban pindam no ya ka project lumpendeng haba krench kilat pathai khubor nakaliang uba powel soklen uloong ba kajingi khi ka GTF kadai ka badon shisha ka jingthmu ban pinne pinsa e ka mai maryang bat ki saudong saukun halor ka jingthmu ka sarkar ban pinyang ya ka resort how dawlun nong lumpendeng uba powel uloong ba ki jingpin shai jong ka sarkar kilong tang ban pin biet pat ba bat mar persha ya ka jingdaw jong ka Green Tech Foundation ulapin pau ke jinglingo halor ke jingkwa ke sarkar bante ya ki 5-star hotel hakeleng ki jaka bat khamtam hau dawlunong lumpandeng ubodon hapedeng kawa umyam bat kabalong ru ke jaka shong jaka sa ki jingthau ba im Teng ngilewan mata kasngi nak liang jungi ki MDC jongka Voice of the People Party na po ki HDC bakum juru joni MDC jongka Giant Hills entai ba dami belong wen ki nongket kam jongka Voice of the People Party kumapli na do ka basdang ka parti ke jongi kala ai ke jingkersan ke bateng ye ya ke ne ka jing ki jongka ne ka Green Tech Foundation ka bede bat ka jing thu jongka sarkar batei ka hotel ya ka wen ke dol nang orang thia po omyam kena do kasi ka basdang ha bakini ki samla klari sports secretariat na ka leng ka parti jongi ka youth wing ka women swing bat kum juru ki wi pat kini lam klia leilang sports secretariat bat habala penkerja no ikini ki jong president chairman jong ka Green Tech Foundation wak ki member hene pok malki nak liang ki ngelam ke jingi nadu president jongi iba adan ilawan nang tai Dr. Bas Khamar Bo ru iblong spokesperson jongi kelawan ki pat ki par MDC kelawan kaya jingwan jongi ni kalau ma ai jing kersan ka ba ting e ya ka Green Tech Foundation ngak skuap no kan ka por ya kitu ki ba mo ki ba atatin ya kan ka Green Tech Foundation kadang-kadang ka organisasi ka balang genuine bat ka bala tribun bahagi kam akan mau ba kat kejeng jabok jeng kawa nan ba athi po nong steng deki volunteers jo kan ka Green Tech Foundation ki bala yar to kawa ki bala tami ki plastik ba ki jaklia jeng to kawa bat mentangi ikat no jeng khu jeng kawa nan ba athi po nong steng nata kiton ki pat ki wa ru ki ba ka Green Tech Foundation kala ya bat pen khu ka bobot ba kan ka seng ka don temu sisa man pendek pensa ya kan ka mai mariang nata hakabide ba kani kalumpang dang pat ngi iru ba kasang dei pa kasyukuran tanah jerong kila file ki RTI kila yo ki kod kisla ki documents ki babyang bah ki bapen i ba ka sarkar ka don ka jing thu sisa bantai e ka hotel ang thia po dolnong thia po omyam ki kumba ka kani ka foundation kala pen i ki jing du nong ba ki jing ta ka memerang ngirung ya tan ka ju ka sur man pen pau ya ka ju ka jing kasana ka bata jongki ten re hapdang ju kita ke borong ngi i ba ka sarkar pat mau nak kalian jauh usia minister usu ai gejeng pensai lembaga lak patai khobor ba ke babon gejeng pensai gejeng uhi kidai ke ba lomar persya ya ke ke ba ka ni ka foundation kalap lembaga ki document lembaga kita ki ka jeng ya ka deal gejeng ki hapreng kita ki company ke paper te ni sul ngok bari ba ka sarkar ka kwa bantai ki ni hotel keleng-keleng ki jaka khamtam yang thia po pung yam mo ba kala kren kan ni ka seng bat kum juru ke babon ke lapan pau ba kadi ka jaka ka ba ka benengkong kalong ba kadi ka jaka pelang ka bangi tan ka boarding nang tar ko de ka jaka ka baki nong song joko to ka snong bro saudong jol nong ruki ha ka batong dok ha ba ki pe ki jakam te ka sokar ka suan ba penbi ki pai ba ka kerteng joko ta ka development ka jingwan jong ki tourist chene nyimtip ka ta hotel ka banteng te kanu ngut kan no e kala man ai kam jam ham tam e ki trai song stu ba kam juru ki samla joko ni kari ka jongi tengi wan kan ka po ban pen pau ka jing kersan ka bateng e ya kan ka foundation ba kum juru ban ai musim ya u chairman ba present jong ka foundation u bala song sat khan mata ni lah handru singi mende ki lawan ki doktor ban pe ya u ten rei ka ba ki nu lam ni ki thu ba nadu ba ki wan hang ni nadu ka dewan ka sarkar kam simla pha ye ki ki officer laklang ki magistrate ni ki ban wan ra e ki te ki jing pensai kijing besar le ki clarification ke jongki le ki jing thok jing tar jongki bakin dispute le bakin ya pher ba kata ka jing lap jong foundation ni la sui bala syukran namba kila patai ko bo kani ke pen i ba ka sokar ka themu bakan yang baik akan ngre bantai kani kota ten re ko ba ka parti kala pen pau ko ba presiden jong ora pen pau bara ka sarkar ka ya bi samat bakan dia ka jing themu ko joka ko ka parti jong ikan pelong ke jing hi ban ngiru na kalang jongki MDC ngangai bat baro amtang ki bakarsan ya ka VPP re baro ki pai ba je kani kari jongi ken milang ban penbodo ka sakar ka kadi ban penduk no yang ni ka project
Amar kalau ke jengmai kami mariang kalau ke jengmai ki pak juga negeri ke jongi bat kamtam eru i ba kamdan e ka ba khoi ka ba suba ha ka bide ba ka ni ka jung thu yang ko sakar ban te ka thi ko hotel ang thi pia thi popong ngam ki don ki benta ki bahap mangi apa ka dis konsel le kan ni ka jakapat ka ba ka sakar ka thu ban te ka ni hotel bat kumjur tu ki baham ki di ki jakai jong ka power department mo jaka MECL te kemdon genu di jaka ke ba ki bahap ko ka jongi manade ki jong don ki jaka ke bahap mangi apa ka dis konsel kemak hap sim NOC nangi bat ni dalil nginum ai kata kanusi ka mangila penpau ka bide beketu ka jadi pujo soka ban bu itu ka cekang juga kali ka terus per tipo nang hilam hadu metangi ngimangi kanusi mengingi pek ngimong ya bakan gin priang tak ka development yang ngipek du ya kajing pendek pensak kali ka member kami yang kadai ka ba ala ai yang hindi terus bon sini kuak ban pek itu hotel ke 5 star hotel kuak ban pek kajing itanat kamarian baleu terus ulai syasora baleu ulai syapo molnong ar kuak pek kajing itanat jekani kamarian ni ka sorka ka jungi pat ka cuka ban pendek ban tei kita hotel bagi kita hotel ki dia nak kajing metoy ki jong ki katok ani kamot pen metoy ka ni ka ri ka jungi ngathai ngam kam ong ban ong mangi ki don kila patai khabor ki bala pendi ba ora ka soka kon kanam pom uwe uding dai kajing pom diang ti lempom nang kalayat kalong in blak anwai kala pau kila patai khabor pau da ki jing sisaru bala pom ki ding tu to omban senai kita ki temperi ngam tip sna de darah ni de sna darah kam pom ki ni kalong ke ngon kamar sim ki tu ka dol nong tu kajaka ka betul ka orkid otek la biang pagi jaka hantu ngon kamar sim kata ni kajing sim ya kata ka kajing tubu yang sarkar kajing kita mas pendit bangila ban tei kita ki hotel bangila ban kering ki to sai kata kajing wadi ketur sin kat kanu e de kam penbetoy ya gi pai ba jong keri kajing kadi ta kajing tubu jong sarkar ban jong ki katu kan de tang ban penduspa ele de ban ditatno ban pen dililam no iki kendo ku siap ki ba ke jing penlong kamar yang ka bitana ba kumjuru ka ba long ru kata ka joko pom mo ka jing aja dok khai ki pai ba no sosna kemudian sodong jong ka pungom yang